Uway usamla badang arpu pras nam karta balatip kerteng kum ukrabok langsten nagashnang Umroi Nongrah ula pinkut no yala ka jingem ha utilai Phasi ha ka arpu khandai terik ha ying sa jong u kabadai ru hadien ka Jingïashoh yadat jong ka Kynhun ki samla ha kashnang Umroi Nongrah. Katkum ka khubor blayok lum laya thu ba ute usamla udai ru ubadon benta ha ka Kynhun ka Jingïashoh ki samla ha ka janmit jong ka siu blay baladep hapdeng ka Kynhun ki samla na kayo Umroi bat ki samla na kashnang umet hajan ka jaka yeng kali jong kala ling sun ha Umroi bat na kalyang ki pulit kila poi ru ha kate ka jaka Henry ki samla kilaya prano hadien balalet bentem da ka seng samla jong kate kashnang Henry day haka step babut haka por sau shteng ute usamla ulas den Phasi Ïalade balalap ru daka kemijeng u Henry ki bahiyeng kila dep ban pinhier no ya kamet shwa ban poi ki pulit haka jing toket ki pulit kila lap ru ba dan dak mong like no ka dak telai harendang jong u Shu na kalyang ki bahiyeng kila kerpat ru ban pelat ya ka post mortem na markam don kanu ka jing subas niu halor kate ka jing yap jong u